Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Haka arpo tari unaitung arja arpon riu Deputy Inspector General ke BSF ubadipet ya ke Giant Hills Naval Singh ulah penlong ya ke jingalang bat kinoi lam jang Coordination Committee on International Border CCIB ke badai ke kenhon jang kinoi lam snong bat kitrai mulo ke bajukran halo ke Kamker Port hagi than Kap Port ke Jela Meghalaya bat ke Bangladesh. Hakani ke jingalang ke belapen long haka office rekam jong DIG ke badan Haraino ya ke CCIB lami khmat dau chairman uba Kemen Merchiang haka jingadon lang u secretary uba Hermon Rinksai lamru bat kidkhot jong ke Khasi Students Union West Giant Hills District haka balami khmat dau samla Chan Borwar vice president haka jingsenran lang u Andrew Gary Dekhar ubadeiru u assistant education secretary CEC. Habakran sigilat pathai kubor hadirin kejia kendo baru DIG nakal yang ubak Kemen Merchiang ulaong kejia kendo kalong halor kejingkwa ki BSF ban penkloy ya kejingker port haki jaka Kapport nakal yang ubak Kemen ulaong kum kinong song snong hakathan Kapport ki bakentop nado ki pajba lembat ki trajaka kim persa e kejingker port ne kejing penyeng ya kata ka fencing Henry kejingkwa jengki kalong baka fencing kam dai pat ban kata ya ki jaka jong ki pajba. Ya kendu jangi mentang kasi kalong halor kajing pak jong ki BSF yangi kum kasi CIB ban ya kendu eki mentang kasi hakan po office jong DIG ban mentang kasi nakaliang jongi ka CCIB ngidon mga kum chairman secretary kinong trajaka bat nakaliang jong ka KSU ngidon hangni te ban nakaliang jong DIG jong ki BSF dan komandan bat kibru jong kimo kia don hong tu te kajing ya kendu jongi mentakas ni kalong halor kajing kwa jong ki BSF bakin ong yangi bakin pen ong yangi ban pengkloy ban bengintre kum ki pai ba ban pendep no ka fencing wood te oi nakaliang jongi kum ka CCIB ngala ekren yaki bat ni yang ki nakaliang jongi kum ki paiba bat kum ki trajaka kum ka CCIB ni klem persya ka fencing ni kwa ya ka fencing bakan long tang ba ka fencing kam de ban kta ban bam ya ki jaka jong ki paiba kum bangi ju yang hakaju kan ne kanong rim nadu men shwa hadu mentaru ngiyang hakan kanong rim yong ki ba hoy ngim don usa kawai shwa kan ne imat kadon gajing snothu bakla nakaliang jong ki BSF ki ong ba hana ba kibriu jongi kilong kadang gajing ya syur hapeng jongi bat kimo long gajing sotho bakla bangi dan gajing sngau mong lada kidon gi BSF nrei nakalian jongi ngim don kumta ke ngi sngau komen bat ngi sngau hun komen sim bagi BSF kidon bat ngi long kum ki para kum ki men kum ki para kum para namar balai gajing don jong BSF konra ya gajing suk gajing sngai nyangi kum ki paiba jong ka ri Meghalaya jong ka ri India hakaba kibriu banabar na Bangladesh kimla banwan te halor kani nakaliang jonga ngala ong yeki ba ngim don gum kata kajing sngau yepi ban ring sngau sngan ba fidan mapi te hakbai de bar ka fencing pan ki kwa yangi ban pendep kloy ka fencing bat ban yai kat kum ki ain kat kum ki ba la penbe dak sarkar de nakaliang jongi pat kumbangi la yeng haginong rim jong ka CCIB nado men shwa hado menta kide kita hi kiba ngi kejing kwa jongi kwa ba ka sarkar Meghalaya kade ban smuthu kumju ba bai de ba ka sarkar India kade ban smuthu ba ngim prasya ka fencing rei ka fencing kade ban long ba kinle hau juro line lane lada kimla ban le juro line ro kide ban pembe shwa yo pu usam nomor kumba ya kren hakan ka kajing kren jongi hangni po ba DIG kalong specifically ya upilar khat ar nyo pho ar hadu khat ar nyo pho pra haka tu jaka jong ka amungat tengabu kajing kali ki namar katkum ki agreement jong ka hapreng India ka Bangladesh nadu kisnam khat khandai pasan pho pra ka bagi khot ka neru non agreement haka ba ya upilar ude ban long hapreng jong kawa haka ba ya kawa umungat ka bagi khot ka pian riwar de ban pendan kam dabro ar arteli
kiri hak bagi pai ba jong ki India bagi Bangladesh pila ban penden kam kata kamu pila dan hampir jong kawa ndrei menta kalong ga ke ba susi ba nadu pilar khat ars pa nyo ndrupo pran rup khandai ter hadu khat ars pa nyo pulai pilar ulakiu sheneng kawa muat barok kawa muat kalahap pa Bangladesh kalong ke ba susi yang ni kum kitra jakabat kum ki nong shong jonggeri India kum no kene kawa kan hap se Bangladesh ka sarkar kali ayu halor kane bale ka sarkar Meghalaya jongi lene ka sarkar India sarkar kami kamle ya kane balada ka pen kiu kumne bale kam penti bengi sikentin kum kitra jaka te hak bai dei bar kane ka jinga kren jongi bat ki BSF kalau bangi nak kalian jongi ni klem persya ka fencing dari tangkawai ka fencing kede ban long zero line bat ka sarkar kede ban wan ban penbeit suwayo put usam kade ban wan clear hangi pai ba kade ban wan daga ban batai bah hangi pai ba rengkat kajing don lang jongi pai ba ban penbeit atau put usam namar ki agreement nadu men syahadu menta pilong bai ban penbeit suwayo atau put usam balada ka sarkar ka ong ba yang nu pilar badon menta deu bala penbeit deu bala long permanent tika sarkar kade ban sinai ka fencing hau zero line ken namar lada penbeit kata kamut ka jakabor kade ke jongi de bale hau zero line kam don jing ya kata kita kade jing keren jongi but UDIG ka jing keren jong UDIG nakaliang jugo wang okay fine hadin bola ya keren but ni hadin bola sungthu ya ki grievances but ki jing jongi but ya ke bangi don ban ong hau nakaliang jugo ong okay ngan ya keren but yele ban ya keren bat sarkar ban involve bat sarkar ban ya keren nakbentakane te nakaliang jong ong hoy nakaliang jong BSF hakaji sha ka problem hi kade bat ka sarkar kam khen snap yangi ki pai ba but nakaliang ka sarkar kam don kata ka jing kwa jong ka ban penbei yono put-usam kalian jong nyim nang badang kumno namar ba hakaji sha ngiyo ka sithi na uni we komandan ti ong ba ufun yang ngau ong ba nakaliang jong dia ju kwa banya kendo FP kum ka CCIB ti ngong nakbenta ayu ang am keren nakbenta ka fencing te maringir ngim tip ya ke kata ka jing temu jong ki ong ban ya keren halor kalan acquisition hak bay de but kene ka benta ka ba hap hau pilar khat ar nyopu ar hadu nyopu ar 7S te hadin jong katu te ngong okay lapi ko banya kendo tin mana kalian jong ngim don ngila dang ya keren bat ka bor defense lenen bat ka bor sarkar ka jing ka nongrim jongi ka deko ka debe gumju kam dan jing fere te nakaliang jongi kum ka CCIB tangkawe ngakwa ban karpat ya ka sarkar Meghalaya kumju ka sarkar kami ni kum ki pai ba nilaya lenti mentala arpusan sinem ya kana kam kadon jing ayu ya ka sarkar ban solve ya kana ka problem pitip ka sarkar katip hi pelen ba kibun bah ki jaka jongi ki badan shabar jong umakut had shabar jong pilar balai phimla ban penbet yon uput usam bat ban khod yangi kum kitra jaka bandon lang ha kapor ba fi survey ha kapor penbet yon uput usam harkat bat ka Bangladesh bat lada piong ba phimla ban penbet uput usam phimla shu ban penbet balai yakiwe phila ban penbet balai tangi yaki si jaka pi penbet ndrei yangi pat sibun phimla ban penbet te ngam kwa bakal long partial lada pila ban kwa ban le bet ya barok kena bang indup sup kena bang niyo kata ka jaka kaputa jong ngim persya ka fencing dalele ndrei ngi kwa ba ki jaka jong ki di ban wan sengi lane ngi de ban yo ya kono ka kenja compensation nadu pilar hadu ka fencing kena bagi jaka jong ki nam do shu bat sagawai nakaliang jong DIG uong yangi uong ba ya mentahi nginam la syu ban le namar ba ki agreement ki ba layakut bat ka sarkar Bangladesh menshwa ka sarkar jong hasina kane ka sarkar menta kam pediang syu but uang ba nadu ba la change kane ka sarkar la kala dengan sarkar syakane ka sarkar thamai ka long ka do kata-kata namar kam pediang ya kane ka jingkir hajan jong 0 point tenga nakaling jong yin nakakung ka CCIB ngong ya uba kane ka jing yale jongi kamdei tang mentau snem la ne gini ki arsenal snem dei nadu ki arfor pusan snem menshwa de la ka sarkar ka kwa ban penbe kane ka kam kade penbe nadu menshwa kanam sa teng hadu mentah te ngong un nakaliang jongi kumba pila
lam lenti ban ra kan syak sarkar semua bah ra lem syak sarkar ban persengol ka bakini gede jeng jong ni kum kipai ba ke bedak sa apok ka border ni kuak bakal fencing kandon tang ba not at the cost of Ireland. Shu uloang bagi pajba bat kitrai jaka ki kwa bagi sarkar India lembat ke sarkar jela kadiban khot ya ke public hearing haswa bikin sim ya ke nu ke rai halor ke man. Tang gawe nga kwa ban karpat ya ke sarkar jela bat ya ke sarkar kami ba lada kalong kebala bat kadehi ke ban la namar ba ni nak yang kum kipai ba kum kitrai jaka ni kwa ba ke sarkar kan khot da ke public hearing khot ya ke public hearing cisin harangkat jongi ki pai ba kita jaka bat ka sarkar ban yakren halor ka nek issue bat hakaju opor haba phile ya ka survey ni ki badan jaka hapo ka nek 6 schedule ni de kitrai nde ki ka jaka ka de jong ka sarkar te halor ka ni haba phile ya ka survey hapdeng India bat ka Bangla ni kum kita jaka ngi kwa ban long kum ki stakeholder ban dot bertalang tu kena bangin yo ban pen ya ki kwat ki sela jongi ki badan ya gitu jaka ki badan syabar jong pilar ya ki ba phi kum ka sarkar phi ang bagede ki APL kamur ki adverse possession of lands ide ki jaka jongi nre kum no phi kum ka sarkar phi pelong ki kum ki APL tena kaliang jongi kum tra jaka ngi kwa ya ka sarkar ban khot no da public hearing khnang bak ngin solve ya ka issue ka bala ne menta da ki R4 pesan senem te halor jong kane tangkatah ki bang kwa ban ong ni kum kipai ba ni dan kam ya ka public hearing kena ban solve ya ka problem ya ka ba ni ru kum kipai ba ni dan hi kita ka jus ngo ba ni ko ban kun na ya ka kam ka ba dei bat ka border fencing Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya